Hadin si benai duna baladep ban ujor su Deputy Commissioner nakaliang jung ke Joint Action Committee Mawshynrut area kabakentup igi pratili giseng bahlang jung athan Mawshynrut harangkat kesenjuk kinong sensyar senong umdang area menta kesengi kesantarik unaiweng kilalej ban ya Kynduh yu Deputy Commissioner nakabenta ban pan jisai Halor ke jing ujor ke jongki igi Kharkhana sngewbha kibada nakatahan Shallang habai kran bat kilat pathai khubor hadin ketege jing Kynduh yu DC nakaliang jung chairman ketege JEC usamla evening nong siang ulong baka jingwan jong ke JEC ban ya Kynduh Biang UDC kalong bantip baka tege jing ujor ke jongki persya ite ki Kharkhana kalayat kumno bat ki kisin jam ban nakaliang jing bor bade pej kilale nakaliang jongi ka JEC jong ka Mawshynrut circle tingilayo ban ya Kynduh I bat ka jingwan jongi matasi kalong Halor ka benta ka ba nilaay ka jing ujor sei kum nadu tu por khat sauturik jong banai Oktober Halor kiti ki kam cook factories hapo kithan Shallang di markmat nilayo ban ya keren bat UDC kuak ban tip ya ka benta ka ba nakaliang jongki ke ka ba kila shim yang taka step sane ka sin jam ka jongki Halor ka tu ka jing ujor ka jongi ti mentas ni dari jong khmat nilayo ban ya keren bat I bat nakaliang jong I laong ba hadu menta empat yo I report namar ba ka Mawshynrut layo la ka jong civil subdivision ti laong ba ngihap ban lej ban ya Kynduh Biang sayo SDO in charge ubade jong ka Mawshynrut civil subdivision di nakaliang jongi ngidap daga disusi ba nakaliang jong khubor ba daipet Halor kani benta ba kimpat shim ya kanu ka benta nakaliang jongki ba hadu menta wat DC 4 yo ya kanu report Halor kani benta di nakaliang jongi menta singi ngin sayo banlej ban ya Kynduh Biang yo SDO jongi bat ngin sayo banlej kili Halor kini ki benta lani Halor ti mat ki bangila ai ki jing ujor nyutli ki mat ki bangai ai yang jong SDO lada umla ban ai kan no ka jingsai lani ya kan no ka report ka Biang tinakal yang jongi ka jong ka JEC ngin sayo ban le syong Biang da ka executive meeting ka jongi bangin sayo ban rai bat isin jam ki ba ki e ngin sa shim bat ngatrai ngidon ya ki benta ki bangila pan kre lupa na benta ban yele ya kaneka factory hapo than Shallang